Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Uwei u rangbah uba la tip kyrteng kum u Bah Plo Lyngdoh, 70 snem eiei ka rta, u la duh noh ïa la ka jong ka jingim hapoh ka ïing kaba u shong. Kata hadien ba katei ka ïing kaba u shong ka la kem ding kynsan ha ka por ba u shong marwei hapoh katei ka ïing. Katei ka jingjia ba sngewsih ka la jia ha ka por 1 baje eiei, ha kaba katei ka ïing kaba u Bah Plo Lyngdoh u don marwei hapoh katei ka ïing ka la kem ding kynsan kynsan, tad haduh ba kan da shim syndet ïa ka jingim jong utei u rangbah. Khyndiat halor katei ka jingjia la ïoh jingtip ba u Bah Plo Lyngdoh la ong ba u sah tang arngut shi lok hapoh katei ka ïing. Bad ha katei ka por ba jia katei ka jingpluh la ong ba u don tang marwei, namar ka lok jong u ka dang leit trei sha khlaw. Wat ki briew hapoh katei ka shnong kim shym la tip lane ïohi halor katei ka jingjia, hynrei ki la lap tad haduh ba katei ka ïing ka la jan shah bam duh ha katei ka ding, ha kaba ki la pyrshang ban ai jingïarap ban pynlip ïa katei ka ding, hynrei wat la kata kim shym la lah ban ïarap ne ban leh ei ei, kaba la pynlong syndon ïa utei u rangbah ba un khlad noh, bad kumjuh ruh ba ki jingdon jingem hapoh katei ka ïing ki la julor lut khoit. Ka la jia ha ka por 1 baje eiei. Te ïa kane ka jingjia ym don ba tip mano mano, namar ym don briew. Ha ka ïadei bad kane ka jingjia hapoh ka shnong jong ngi. Marsien ki ïohi ba ka jingjia ba ka mih tdem kane ka ïing. Te hadien kata ki nongshong shnong jong kane ka shnong lem bad ki para marjan jong ki nongshong shnong ki la wan. Te wat la katta ruh mar ba ki ïoh jingtip ki phone sha ki police, ki police pat na ka liang ka outpost Byrni ka la wan ïarap da kaba wanrah la ka FIR mo. Te une u rangbah ba la Une u rangbah uba la khlad ha kane ka sngi kaba mynta, u kyrteng jong u u Plo Lyngdoh. Te ki ïa sah hangne tang arngut. Ym don khun, ym don kti. Te ka lok ka jong u ruh ka leit trei, namar mynta ka dei ka por ba hot kba, por soh, por lum, por lang. Dei na kata ka daw. Mut u don marwei. Oh, dei na kata ka daw u don marwei hapoh kane ka ïing. Te haba ïadei bad ka koit ka khiah jong u phi. Dei ka jingshitom namar kane ka stroke kaba la ngat ïa u kumba la shisnem eiei. Te kata ka daw um lah ban leh ei ei namar u shu thiah. Em, haba ïadei bad kata te namar ym don mano ba lah ban ïohi ïa ka. Hynrei ngi suba beit tang ba lehse ka don ka jingbakla ha kaba ki buh ding hapoh sula, hapoh mynstep namar u briew ba shait dih biri te mo.